Myntri Tnat ki kam Jngohkai Pyrthei ubak polling do ula Pynrem juria ka jingle unong pendon kam social media u akash sagar ubala Pyrta ki Kyntien Ngeit Niam Hindu hapo jong ka ying mani ka badon hasnong maulnong habakren bakila patai khubor ubak lingdo ula ong bakani ka jingja ka pen i ka jing snieu ki bemi na ka jing buat Niam ki Hindu ki bala sapriang hakeleng ki benta jong kari hagis nem ki baladam daga bapen kenmau baka DGP kala dab ban itu yau neu Briew ula ong badai ban ailat ya ka an ban le ya ka badon kam kalau ke ba son segment ba kum gini Briew ki bersang ban penjemut ya ke jing sok jing sain jong universiti ke jong ni di nakaliang jong sarkar minister in charge of tourism na Pynrem ya kita ini kerja bersang company kerja bersang tahun Bandung saya mau senram buat Bandung telah di Niam ni. Ka sarkar kelele kat